Ka Federation of Khasi Jaintia and Karo People FKGGP sengkemi kum kawai nagi kenhun sang malang kepadon iki sinat rekam habarok kawai kejela ka ai kubrai kerpang ya ki MDC jong ka Karo Hills Autonomous Council kibaraya teli melon da kawai ke jingtmo ha ka bagi rapas ya ka resolution ban khanglat ya ki bomde ki para relum ban yakun ya ki election ya ka councils kumbala pen kubol ya ki pai relum badai trairi trai muluk da griti sosial jong kari India lembah kastik schedule ha ka kerwa ka ba pelai uksden jong ka FKGGP ba don di cliff kongsit ula ong bana kalian ke FKGP ka ai buram lu ya ka soka jela bat kumju ya ulat jong ke jela ibla kloi ban pediang bat ban ai ke jing menjur ban pelong ai ya kimat jing dawa ke basyong nong rim jong ki pai relum karo lomba ke jing ki pai ba kabla kta ro wat ya ka syong suk syong san ha gini kendet tayo ba lai ha kawai pat kebentak ka Federation of Khasi Jaintian Karo People kelas ngau bakani kadai kaya berkapor babiang ya ka Khasi Hills Autonomous Council KHADC bat kumju ya ka Jaintia Hills Autonomous Council GHADC ban sim yi kiju kisin jam kumbale bat lam khmat da ka Karo Hills Autonomous Council kenang bakan long ke jinyada ya ki pai khasi penal ban lai na ka jingsya kene ya ulakam sensial hala ka jong kamuluk kaseng kemudian ya ka jingkit kri ban penek pensa ya ka jong ka khendau ka siap ya ki snap tanda jong ka riti ka dustur kadap ka jing ngau khia ka ba kraw nama ba ki nong wei nong a ya dep kni ya ulakam lamba jong ka khai ka pateng bal lada kum ka jej mreu kan syak kni no saya ulakam hak sensia ka khada ka dai lupa ka jingkut jong ka lawai kaseng ka ong ba ka jing bum don setia ya ki an ki baklan ban yada ban khanglat ya ki bre ban nabar ban rung lai lu sya ke jela ka dai lupa udak ya ke jing mensaw ya jej mreu kumta ka FKGGP ka sngo ba ka ne kan dai ka kabuk sia ya ka kasih autonomous council bat kumju ya ke jantia hills autonomous council ban penjanai ban penklan ya ki edi rules har ba kum kan ni ka poh ka FKGP ka dondu ka jing kerman ka maskem baka soka jela ba ulat jong ka jela kinle la ka jong kamram ban penyo ika hok ba marengkat ha ka jela hi barok ka wei krem dale siliang kemat yakimat jing dawa basyong sebai jong ka jaj penreu ha ka bakhadu na ka FKGGP sa sisin pat ka ai khobai kerpang ya ginong yam jong ka FKGGP karo Hilson hapok jing yam jong presiden pritam areng lembat kiwei pat ki kenhon sengbalang ba trei sitom klem syong thai tat hadu bene yo yo so jong ka jing jom ka FKGP ka kentu juro ya baro atri ka ton bos council kata ka KHADC bat ka GHADC bagi dei ban kot pelong no kloy ka do bar krepang ban penjanai bat pen klan ya ki edi rules kenang ba kibri ke banabal kin omyo lat satia ban muslia ya ki jilong jingman jong ka yeng do ba thau an ha ki aton bos council la ong presiden ka FKGP ba don di cliff concern